Kaseng Voice of the People Party WPP kan sesdang ban nyeki persya ya ke sarkar MDA tu da kabashim ya kamat hakabayadai bat ke lumpong deng hakaba kalakhod ya kipat ba banmi haka arpu arterik menta ubnai hamad pran kum sibenta ka jingyeki na kabenta kiwede kikam da kabakno ba ke sarkar kale da kiba persya ya kajat benru tenrai kani ka jingyelang patba labu por ban sedang hakapor kumba arbeje mensngi kabalong ru ban yaki persya ya katach resort and spa kabalatmu ban shna ha umyam shushu laong ba kajing yaki kalong ru kum chibenta ki wei pat ki kam nadu kajing bum khoj kar kom traikam ka Meghalaya Public Service Commission MPSC ki District Selection Committee DSC harangkat ka hok ki bahi kai school ki basong basa sha khapud yakani lapan bana da presiden ka WPP uba Arden Milar Basawi moj da ka bakano ba ka sarkar ka yalam khmat da ka NPP kamtip ban sngap lani ban perkhat ya ka jingseu ki patba khamtam ha ka bayadai bat ka jing aiwai ya ka jaka ka ba 100 phusnam ban shna ya ka touch resort and spa kumju ka soskular na ka banta ka lumpong deng uba Arden ulong bala dai kapor ban penino da ka kam na ka banta ka bha kamiat jong ki patba bat ka parti kamla shuban up ya ka jing pensyai ka sarkar lapan tibru ba ya katai ka jing yaki pan long ru shaki wei ki jaka jong ka khasi bat jantia hills